Yamentang ina sngap ya kane ka kubor kabasatang im ka tengah hala utengah tang nakadau ka dauri hakane kalong yeng arngut ki sipara kentai kiba laya tho sungkurim bat ki arngut ki sipara senrang nakaju ka yeng hakane ka jinge tho jongki watla ka dei ka jinge tho da ka jing kemen da ka jing menjurlang henrai ki lamat ti ka jing sapen si tombeng bat ka jing dawa bai tengah ni dauri manla kapor Arsni hadin bakane ka jinga tukhana kabala jia hapo kretar noida jongka jala yupi kalapo saka jingkut kabasusi hakaba kapara kaba khamrit kala khatno na ka jingsa thang kabajur na utnga jongka upala don lai phosnem karta ulai siat ru haki pulit jongka jala yupi haka jingya siat kabala jia menin kasni ublai ki pulit kilaya thu ba une ubreu uba thang em yala katnga Udai ubal atip kerteng kum uwipin bahati ulai sasiat na kejat hakapor ba upet kerat na kajing saset bat udang sasumar haka wei kajaka sumar jongkane katany katum kai ijahar jong kipolit layathu ba uwipin ulat thang ya katengah jong u kaba kerteng kaniki kaba athon rus nam karta haka yeng jong kihi hapo kasnong sirsa menin kasni basau lapenkit yaka sa Fortis Hospital kabadon hagretar noida nangta lapha no yaka sa Sarfajung Hospital kabadon hanong ba Delhi henrai kalakhat no halinti katba ka hinmen jongkaniki kaba kerteng ka kanchan kaba arpo prasnem kata kaba lay poika bat u hinmen jong u wipin u rohit bhati dalade kalamudui mukoduma persya yaka ying kasem jongki katum ka jing ujor jong ka kanchan layathu ba hakapor sanchiteng menstep jong kasni basau kakni jong uwipin kadaya parti kabasan posan snem karta kala aya kenjang phniang kabala ban thai ni temding sha uwipin hakapor ba wipin uyakaja batka niki kumta hakata kapor uwipin ulathe yakata ka umphniang sakaniki bathang yaka laong hakata ka jing ujor laong ru baki bahayeng jong uwipin kiladawa pisaru hadu laipun rulak naki ya uwipin la syakem nikong men kajan met jong kasni basau batha kasni uplay ki pulit kilayathu ba uwipin ulalaj phet nakti ki pulit kat ba dang ra ya u sasnong jong u ban sai yaki sakhi sabut ba kita ki umpniang ki ba ma u ulapanon kam ban thang ya la katanga uwipin ulayolat ban kni ya ka pistol na uwe usop inspektor akaba ulayolat ban phetkrat bat poi saka jing ya siat bat ki pulit bat ha kata kapor ki pulit ki layo ban siat ya u nak kejat bat ban yo kem biang ya u layathu Sudhir Kumar Commissioner of Police jongka Greater Noida tatpa ki pulit kidang toket ya ka benta jong u wipin bat ki bahayeng jong u kumta ki lakem ya ka kmi jong u ka divya min kajan met sni ublehi arsne mensua kine ki arngut ki siparakan thai ki lapli ya ka wei ka beauty parlor hakaba upa jongki ulaseu hadu silak san hajar tingka ban seng ya kata ka kam bat ki lakamai bha hadu silak sibnai hakaba siteng naka kalong ka jing mentoi kumta uwipin bat ka ying ka sem jong u ki lakwa ban kni jubor ya kane ka kam nakti jongki uwipin uladawa ya ka ban aya ka pisa paro saka kmi jong u wat na ka penta ki mar ki bala penon kam hakata ka beauty parlor ula dawa naka ban pan na pa jong ka ban siu yakita kitiar kini ki arngut ki sipara kentai ki bala pule tang pas 12 bat ki la pendap ru ya ka cikule na penta ban pin bhabreu ne kata ka beauty parlor hakaba nikong ek kane ka kam jongki kalong ka balaj bha hakaliang ka pisa tingka laong kaying kasem jongki kini baro arngut sipara ki balapoi ke jinga tho songkurim ha usnem arjar khandreu bat ka deiru ka jingkhawai songkurim ka bahe tam hapo kane kasnong ka bala pelut hadu prapholak tingka kane kalong yeng kalai to bha ya ka yeng jong uwipin bat uruhet ya ka kali Scorpio ki jingteng ksiar ki basong dor hadu sipholak rengkat bat ki wei ki tiar ki ba kordor hakapor bayatho maki layathu ukpa jongkine ki kentai u asyok paila henrai klampoi perkhat bakane kam ai jingsup jingkemen ya kalong yeng jongkita ki senrang